Ngi la ju kren ba ki tamasa kin ym lah ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot kumba ka long. Hynrei kaei kaba ngi i ka long ba ki tamasa hi kiba ka sorkar ka wanrah. Haba ngi bishar, haba ngi peit, ka long ka jingpyrshang ban pynshlur lane ban promote ïa ki culture ki bym ïadei bad ngi u trai muluk u trai jaka. Phi, ngi lah ban i ki jingwan ki nongput ki nongtem ki nongshad kiba nabar, kaba la pynhiar dor ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, kaba ïapher na ka rukom lehkmen ka jong ngi kum ka jait. Ngam ong ba ngim dei ban lehkmen, ngam ong ba ngim dei ban ïasngewbha, te hynrei ha ki rynsan kiba kum kine, ma ngi kum ki riewlum ngi tip ruh, mo, ïa u pud ba ngin leh sngewbha, ngin leh kmen. La phi ong ha ka riam ka beit, la phi ong ha kino kino ki bynta jong ki jingleh kmen, te u riewlum u don la ka jong ka bynta ba un leh kmen. Bad u paidbah hi un ym pdiang ïa kiba kum kine ki jingleh kmen kiba wanrah na ki ri sepngi kiba thad rong lehse, lane kiba long, kiba kum ka jaitbynriew ngin ym lah ban pdiang ïa kiba kum kine ki rukom pynshlur lane ka jingkyntiew ïa ki culture kiba wan nabar, kiban pynjot, kiban pynjngut ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi kum ka jaitbynriew bad ki khun samla ki jong ngi.